tuai nagabinda Ferisha Linkoi but Nikki John Linkoi Benyaga Jinkoi Jinkia tuai nagabinda ki Inga Senjo Gong Farlin Bakhuid Jinkoi Jinkia Sim jing right sang mas Bakhuid number lai spa lai pusa. Yau jisu nagabinda ka jingai ka jingar ko baro baudang tese halo jungi kam dame haganegi yukirish Bakhuid tonginang bandra egi jing tumu ba per ga jungi idwai nagabinda ki ba pang ki ba shitam ki ba tia pang hai ing ki ba tia pang haki hospital ba per idwai nagabinda ki ba ke ka sngi kha jungi menda ka sngi idwai nagabinda ka jingala ka bomor jungi nam pop ba ka bor jisu nang seizo halo jong ni wei pai wei Ha kerteng upa baru kun baru men siem Bakhuid. Amen. Ka jinga e jungo trai jungi Jesus Christ but ka jingir jungo play. Lem but ka jinga sulak jungo men siem Bakhuid kindon reng kad but pi barra. Reng kad but kiru. Ko himmen ko para minda ka sngi ka jimpule ki kot ki ver ingi vai pai vai ben puson hal lor ka jing shania jungi halor ka jinge jungi halor ka jingai ti jungi kamdame ya ka jingai ti hakiyinga sem jungi ka jingai ti jungi shi kurim pat kumjuru barro ki jingai ti haga jingim jungi kum ki kristan bunsin haga jingim jungi ngila bakala haga jingi ai ka yai ki yang jungi ira pensonsi ki bayir batoin jungi da ka jingle jungi da ka tin jungi ila penjabu rom bunsin yala ka jungi inga sem Tongin sange shipor ban panmap nagabinda bhara ki kamba jakliya bala jia haka jingim jungi haka jingim shimet jungi haka yinga sem jungi bau jisun pen kuit yangi ko jisu be it pen kuit yangi daga snamba kardor ka jome map yengi ko jisu bangilong ki batlon bangilong ki baduna bor nga pala au blay badun bor paro bad happy ko himmen ko para bangalale pop shibun e daki jimper khat daki tin daki kham daki jingle klet daki jingle palat janga daka jingle palat janga daka jingle palat bakra pe janga namar kata nga karpad ya kamaria Bakhuid kabaya isa katei soti Yaki angel bat kirikoi, but yapi ko himmen ko para, benduai nagabinda janga, how try ublay jangi. Ublay badon bor baro ni sune yangi, but endala mapi ke pop jangi, unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. Try kindra ublay isne yani. Try kindra ublay Sngi Cristo Marco Cristo Rabko no Penim Johnny Penim Yani Try
to nginia duwai ni duwai nagabinda ke jing dumo shime jungi ni duwai nagabinda ke jingai halo jungi kabangi janba bad ka ayom land ni duwai ba ka jimpen kre jungi kalang ka basiso to ai ngi karpat khoblei badon board baro ba da ka ba duriyap bara board ya ka e ka ba shisha bad ka ba be ngilla ban pendep ya ka ba pensnobha yeme hakatin badru hakakam da utrai jungi Jesus Christ kurn jame uba im bad sensha renkat bad me haka jingelong kawai jung min sim Bakhuid ublei junom la junom Amen. Kajing pule na ka kitab usiran. Kasur bajai-jai ka penbon ya ki paralog. Bat ka penjam ya ki nongsion. Bat uthelit ubatip akor upenbon ki jing ya ro. Ai ba kito ki baya bahabat pi kin don sibon. Nrai ai ba ki nong ai bo jong pi kin long uwe haka si hajar. Haba pi kwa ban yo uparalog. Toyo ya u da ka jing tenjo da ka batenjo bha barwat su shania kerki ya u naba don uba along parlok tang haba kabit ya u nrai un om ya sha bat phi ha ka sngi ba phi jenjar don ru uparalok uba kala nong shon bat un that ya ka jing ya per jing mot ban penle ranya phi don so paralok ubaya day tang haka bam kade hendrai un om yasha bat pi haka sngi ba pi jenjar haba pi pahu pahai un penlong yalade ubaya rengkat bat pi bat un lehe ya ki syakri jong pi hendrai pi tang syu kerho un yang percaya pi bat un buri yalade nakmat jong pi penjengai yalade nakinong syun jong pi bat todale husiar batla ki paralok uparalok basisya ulong kajakari baklan uta uba la syam yala ya ula syam ya kaspa omdon ka bakordor kat uparalok basisya omdon tarajur bantau ya ka jing crowdor jong uparalok ubasisya ulong kadawai jing klan jong ka jing im bat kito ki bating burome utrai kin syam ya jar ubating burome utrai upen yaj bet ya ka jinglong paralok namar kumba ulong yalade kumtaru unlong upara marjan jong kaktin utrai Yesungu yaumbe. Asam sepakat kendai nomor ras pak kandri. Ras pak kandri.
penkentang yang haka jing sisya. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai undon rengkat bat pim. Berkat Bakhuid. Kajimpuli naga gospel Bakhuid katkum Markus. Abraham megutrai. U Jesu la lech tain Judea basha shiliang ka Jordan bati paid ba kila yalum biang shawu bat sashasin kumba ujule ulahikai yaki. Tegi Parisi kila wan bat ban tinju ya Jesu kila kili. Hato kabit ya buryu ba un pelait ya la ka tengah ula jubab yaki u Moses ula hukum ayu yapi. Kila ang Moses ula sha ya ubruyu banto ya ka kot ya pelait but ban pano ya ka tengah. Henry Jesu la ong haki namar ka jinge donu jambi ula to hapi ya kane ka hukum. Henry nadu bastanga perte uble ula tau yaki shinrang bat kende. Te nakane ka daw ubruyu un ino yala upa but yala ka kami but un yaso but la ka tengah but ki arngut kin yalong kawe ka do kumda kim long shu ar henry kawe ka do namar kata yakata ka ba uble ula pinya solang ubri umde ben pinya khalad enda kila ya don hapo ka ying kisenran kila kili biang yau shapang kane ka kam te ula ong haki uno ubruyu bapelait yala ka tengah badu shim tengah da kawe pat uklim persha yala ka tengah bad lada kano ka bruyu ka pelait yala u tengah bad ka shim tengah da uwe pat ka klim. Ka gospel John utrai Kajingero ya mega Chris. Kohimen kopara bayit utrai Jesu Christ bara artili ki jimpule minda kasngi ki khadau hangi halor karukam bangi id halor karukam bangi yate bat ki bruyu ladang is ngabha naka kitab serak ngiyosno ba kakran shai kadar hangi kumno ngide ben jit paralok kaba mot ngisautu kadon jingid hapadeng jonki bad don bon jait ki paralok ki ba yalong paralok batni ne ki le mille baki id yangi naga benda ka jimmen doi shime kaktinu belai ka ong don ki paralok bam gadi don bon ki briu ki yalong paralok tang namba naga benda ka bam gadi kadba nang pahu pahaya kaspa ka peu badu parlo don bun gi parlo ki bajan batki henry habalut no kaspa kin ino uwe hadin uwe pat na ke jingelong parlo ki briu ki ba wat jimman doi na ki we don ro ki parlo ki ba yeshun iya ki we namar kadba nang wan ke jingjin jar ki ino yeki kadba nang komen ki don lang batki Henry hakamat ki jingjinja ki ino yaki but ki wat da iway pat ne kaway pat. Donru ki parlok kibam yaine but ki bruyu hadu bakut. Katkom ga jingi bit jonki ki jit parlok haba kim snow hun ki ino yaki. Te don buon ki bruyu ki shetkola kumne ha ke jingim jonki bruyu. But habang is ngautu syai kadar ya kane Jisu pat udang bu hakama jongi ke jingi kabajanai kade balong kabakumno namar ujisu la jibab ia ki Parisi ki ba haba ki wan kili ya ujisu hato kabitne emban pelai tengah but nagabinda ki Parisi nagabinda ki Jew ki don kataka ain kabasha ia ki ban pelai tengah
namar ka daw kalong ki don bun gi bru ki ba mutlab ki ba talat ha ka jingim jangki ki ba talat ha ka jingit ki bam shimla i shisha but kum gini ki bru ki kalalong ki ba mutlab namar ka jinglo mutlab jangki ki ka ain jongo Moses kasha ki bru ban pelai tengah bad ngi sautu ki shi kurim ki im kum ki paralo ki ya it markeliang ki ya trailang bat ki pendrit yalade hakamat ive pan ki pendem markeliang kane kalong ka jinglong jangi shi kurim but hangne u jisu pat u jubab ya kini ki piracy ki ba wan kerli na marka jimur janga jinkerli jongki kalong bandriam ya jisu na markim shimdon satya ke jimut ka Bakhuid haba ki kerli kane ke jinkerli henry ki don tangi jimut basinio namar ki kwa ban yusno na jisu kano ka tin hakaba kinyo ya ka lad ne ka kalad ban pendram shushu ya jisu henry jisu ubalang ubalai ulas ngutu ya ke jimut janki bad ujisu ulas ngutu ki kerli ya kane ke jinkerli omde na mar ba ki don jingit ne omde na marba ki don ga jimpar khat haddu kata banya da ya ki ingasem henry kilong ki brio ki ba kemen ha ka ba penjad ya ke longing long sem kilong ki brio ba kershani ki brio ban perlai tengah ban minta ujisu ujubab ha ke ni gadur na marulas ngutu shai kadar kai ke rukam kano ke rukam bakini ki brio ki la im ha ke jingim jongi ha ke ingasem jongi na marbale ha ke dustur jongi ju ki don ar jait ki jingi kai halor ki ingasem halor ki jingin halor ki shikurim kawe ka wan nau shamai kalong kawe pat we briu bahi kai yeki ju hakaba ring jimut nakatinu bale bar shamai ula ong baro ki longing longsem baro ki shikurim kideban trishitam banyada ya ka jingit iwe pat kideban trishitam banyada ya ki ingasem nakaban ya pelai tengah bad shamai ula hikai bad ula perking ba bomlong shu ban pelai tengah tat light no ya ka dao jonki jinklim dandon sa ka we pat ka jingi kai bad ka jimparkat bad ka jimparkat ka ba wan na ka we pat ka jingi kai kalong na uhillel ula hikai kumno nagabinda kano ka dao kilong ban pelai tengah shu mudur lada katba katengah kasyat jingshet lada tamlu ulog ulaban utanga ulaban nong nado menta kasngi ngamsa shubat pi ngan pelai tengah no lada mudur lada ka katengah kamla ban kau kun yawu ulaban pan dao ban pelai tengah na maruong na markane ka kende kam kalombalinki kam la kau kun te ngan pelai no iyaka hagane ka dur don bun ki dao kaba uhillel ula kershan iyaki brio ban pelai tengah hapdeng jongiru don bun kun kini ki jinglong don bun ki brio ki ba aptap ban pelai tengah namar nakabenta ki dak barit baria nakabenta ki dao barit baria don bun ki kristan benda ki boot ya ka jinglong bat ka jingi kai jongu hillel nakabenta ki dao barit baria don bun ki brio ki pelai tengah don ro bun ki brio ki ba longkum ki parlok bam shania shu bat ki parlok ki ba shania ki ba ishisha kin iyang lang bat kin salang bat ki lok ne ki parlok bat hapadengi jingjinja don bun ki lok don bun ki tengah haki inga sem jongi ngila ben yo I ki pelai tengah ki ino ki pen klat na kalonging ke jinglong jongi bat ke jingi jongi bat ke pen bai bat pen jot ya kalonging longsem bat ke jimpoi ka poiman bat haka jingim jongaru ngala yo I bun ki briu kumne don ki briu ki bawan ud nadu ka por ngapang katengah kala ino yanga kadbang ngala ban tre shitom ban kamanga ya kaspa ka pew kala don badna henry nadu ka por ngala ur nau ding bad lakdia ya Sngi bad ki shing kala ino kala ra ekikon kala petno don ki briu ki bawan ud hanga don bun ki briu ki bala ino ya ki tengah jongki
namar ki daw barit baria kum ukhilel. Don buon ki brio ki wad daw kum no ban pelai tengah. Kane kade ke jing long jambon ki brio. Henry kaktino bele kahikai kum no yangi. Kaktino bele kapen skem shai kadar bambaro mangi ngideben treshitam ban yada ya kalonging long sem treshitam ban yada ya kapoika poimen namar bale kapoika poimen kalonga saindur ka jango bale kapoika poimen kalong kadon haga jingmur jango bale but na do bastang uble ula penskem ya kalonging long sem but ki brukinum wat kano kadaw ban pinjod but pinlarain ya ka sukka sain jonga longing long sem but ka poimen henry ki brupat ki wat da kumway nakataka daw jisuang kinyalong kawe kado kabamut kumno ubriu ne kabriu basumar iyaka kajingim jangka kamed jangka med jangu habapang habashitam habadona aye man paiwei mangi ngitip ban sumar yala ka jangka med habangi pang habangi shitam habangi tolot ngimare ban sumar ya ka med jangi ngimare ban tidawai ngimare ban le check up bale ngikwa bantip ka eka daw janga jimpang ka eka daw janga jingshitam haka mejongi ban ngi di dawai bandup yo jingko jingkia habau jisu ong bakimde shu ar kilong kawe ka mensiam kabamur hakar dur hakar rukam bangi sumaria kamet ngi habanang ban sumaria kiweru kamdame kishikurim la daulogu perkat sani ba hanglor kamed la jong haba ushitam upang ude bandon kaju ka jinglong haba ka tengah jongu kapang ka shitam hakaju ka dur ka tengaro hakano ka dur ka kende ka sumaria ka med jongka na ka banyo kano ka jimpang ka kende ka deven sumaria utengah haba udon kano ka jing tolot kane ka de ka jimot ka bau jisu hikayangi banyalong kawe badu kris banyalong kawe hakado bad banlong ki parlo ki babha ki yaine what happened jing jinjar what happened jing shitam what happened jing denjo what happened jing ele babon jaid what happened jing to nakataka daw haba kismai ya ka jing yato ha ka jing poika poimen ki ong happened jing pang happened jing shitam happened jing kamen happened kano ka daw ngini along kawe nakataka daw ko himmen ko para kajing eto but kajing poika poimen kalong ka ere ka e kabamayan ha ka donut ha ka mensiam jongo blai bar jongo jisu bar ngideben bar ngideben treshitam ban te bat pin kalain ya ka ne ka jing ade bar ngideben sautu ngimde banlong kibriu kiba ya ka consumer mindset but covenant mindset. Don't buon ki brew ki im ha ka consumer mindset ha malle ki jingyade. Consumer mindset ka ba mul katkum ka jing don kam jonga nga wad ya ki ke baro. Nga jid ya ki ke baro katkum ka jing don kam jongi shimet. Ngi tid ya ki ke baro ka ba ngi don kam. Henry covenant mindset ka ba mul kum ga jimur jong obale kat kum ga jimur jong obale ubala pinwandur ya ki ingase kat kum ga jimur jong ka jingid ngideban habangi kat kum ga jimur jong ka jingid but ka covenant jong obale ka jutang jong obale nginlong ki kun bakhloi ban IT yalade bante bad ban penhe pensan ya ka jingid ya ka jingyade bad ka longing longsem bad ka jing shongka shoman ay jisu unang karko kardo yangi bandup long ki kun
kiba te ya ka longing longsem kiba pen klein ya ka longing longsem kiba pen scam ya ka jingi du ble ha ka jingim jongi ha ki inga sem jongi baro kawai jisu be it karko kardo yangi pensle yangi pen vandur ya ka jingim jongi bat ki inga sem jongi banginum long ki brio kiba tre ban pinchot ya ka sukka sign bat ka jingir bat ka jingetli jongi inga sem henrengin long ki kun ki batre ban pin klein ya ka jingit hagi inga sem jungi en ya ro ya utrai Jesus Christ Jinam lai jinam amen. ko himen ko paratong in pla ya ka jingit ka jungi ngangit ha blay pa badan bor baro unong thau ka beneng bar ka kindau But how Jesus Christ ukun marwe jungu utrai jungi yau bala puna men siem Bakhuid yau bala kana ka Maria teisoti yau bala shabeng popon Dios Pilatus la sana pana yau la yap la tep yau ula kiasha ki baya ha ka Sngi ka balai la mi pan ki baya ula kyo shabene usham shakamon uple pa badon bor baro nang ta unwan pat ben bishar ki bayim bat ki baya Nganget hau men siem Bakhuid, haka balang Catholic Bakhuid, haka jinya silok rikuid, haka jimma bigi pop, haka jimmi pat kadok, daka jingim bam jukut. Amen. Lai spa nyo punrip. Jimet bat jimen sin. To ya duai ko men ko para ba ka jinkinia jonga ba jumpi khalong ka ba priang khon ha ublei upa badan bor barro To try pedeng jinkinya de ki jongpi na kunta ki chingra ko pura mo ka teng chung ki mantra yang I pada kapalang ko ko chung para ko we khatbang ilenium ya ka jingmaya jame ko trai da ka ba pindap ya ka ba dei ho ka jame ngi karpadrit yeme bakane kaba ngitarwa shaka burams em jame kanyalam yangi shaka jimpenim da u Chris utrai jangim Amen. utrai undon renka batpim Rengkat bat pi. token tiu yala ki donut Ikan tiu ki shau. tonginaingu ya utrai ublei jangim Kai som ho bat kate. dashisha kalong ka ba shong hok bat ka badai kadeti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokenran ko pa Bakhuid ko blei baden bor bat bam jikut namar wat lada memdon kam ya ka jingero jongi penban ka jing sngongu jongi kadehi ka jingai jame namar ka jingero jongi kim pinyare ye ya ka jingkrao jame henreki arab yangi naga benda ka jimpenim lemba utrai jongi Jesus Christ bat kumda rengkat bat ki kin khon ruai jangi angel ngia ro yame bar ngi pen bana da ka jing komen Bakhuid, Bakhuid, try. Bakhuid, you play it by. Play Bakhuid, from Jome. Why, oh, Sana.
nam jong mi vai osana shatrom vai osana kempo vai osana yupe junom Kokimen ko parangin duai nagabinta ka jingroy ka jingir ha ka jingim jongi ha ki hinga sem jongi bangin long shisha ki parlok ki bayajan ki bayayne ki bakarshan ki ba imrengkat bad ka jingmot jongo balai da shisha melong bakhuid ko trai katame jang ka jing khuid barong Nyamar katangi karpadi me topen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da kabapa ya umensiam jame kum go umjer halo jangi bakin kralalong yangi kamet bagasnam jango trai jangi o Jesu Christ haka por baladino yavu badala kam ons ngobha ula pediang ya ka jing sha shitom ula shim ya upu bada ka baingu yame Ulakdia yewu badula ai halage senran u on. To shim batobam na kane pi barro. Nemar kane kalong ka medjanga yaka by naiti naga binda jumpy. Hakaju ki rukamendala le bam ule shim ya kuri badaka baingu biang yame ula yaka halage senran u on to shim batto dina kane pi barro ne markane kalonga kuri janga snam janga jutang batti mai bad bam jekut yaka bain pen mi naga binda jumpy ba naga binda ki babon naga binda ka jimma pi ki pop to le yakane ban kan mau yanga Kos nam bakardor jang Kristo pen koid yangi pen koid ek mensiam hadim pen koid pen kia ek bapang ki bashitam yada yangi nau bamen naki kalam Kajimaya jongka jinge Kata sin bagi bam Nyamar kata ngi ke pen mendaya ke jingya bad ke jimi pa jungu ngi tarwa hame ko traya upo janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem ne marmela new yangi ki babit ben yang hakama jamme bad ben shakriyame da ka bas nge verid ngi karpadiyame bangi ke bayo binda hakamet bad ka snam ukris ngi long ke bala penyat le kawai da umensiam bakhuid Takan mau ko traya ka balang jamme kabala priyang satala ka perte but to penjana ya ka ha ka jingir renkat badu Francis upa ba ko jangi ubil bat marwe no bishop jangi but baro kiling do bat kirinium takan mau lem roy ki himen ki parashin rang bat kinde ki bala yoti ya da ka bakarmen ya ga jimmi pa but ya baro ki bala klat no ha ka jingi sne jamme to pdiang ki sha ka jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpadia me Barengkat bat kamaria teso di Bakhuid ke kame jango blai. U Joseph Bakhuid kurim janga ke apostol Bakhuid. U Francis desires Bakhuid bat baru ki rikuid ki bela pensabaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit ben ya binda lem ha ke jingim bam jekut. Bat bangini ra bat pindon buram ya me da ukun jamme u Jesu Christ. Dawu lembadu badhawu kalla hame ublay uppa badan bor hake jingelang kawe jungamen siem Bakhuid baro ka burom bat ke jingero junom la junom Amen
ko himen ko para tong in duwai da ka bai ti bar ke jingang no jangi bau jisu pensim ti pura yangi da ka jingir jung oblai upa ba men sim Bakhuid pen bha bat pen jana ya ka longing long sem bat ka jingir hapo jangi ivai pai ivai ko pa jangim ba ha bening ka long Bakhuid ka teng jume kan wan ka hima jume ka long ka mon jume ha kan de ba bening to ai ngi ta jimbam jungi ka ba hala ka si bat da ma ni gran khang jungi kumbangi runi map ke beles new yangi padwa telam yangi shaka jim pension and rate of light yangi na ka new top light yangi karpat ko try na ki jinx new ba ro ha ka jinx spoon jame to ai jinx suk jinx sign ha ki sngi jungi kanam ba da ka jing arab ka jingis ne jame ngi light ba ro bona ka pop ban ngi yo jing da na ki jing jin jar ba ro kat bang idang ap ke melendi ya ka jing garmen Bakhuid bat ka jing wan pa jungunong penim jungi u Jesus Christ Namar ke cumi kalong kaima, ke cumi ke forward kapulong, junam lai junam. Kotrai Jesus Christ me ubela ong haki apostol jame ke jing suk ngai happy ke jing suk janga nga ai happy. Wat pe di ki pop jangi Henry ya ke jing e janga balang jame bad ha ke jing spoon jame tai haka ya ke jing suk bad ke jing etli kawai kat kum ga mon jame mame uba im bad basensha junam la junam Amen. ke jing suk trai kandon barabo renka bat pim Rengkat bat fi. dap da ke jing ido Christ tongin yai markel. Hakami ukon lambro jono bale. Hakami bakit na ka pop janga perte. So kito ke bala korsha ka jingawai jang ukon lambro. Kantaan nong masyong pamandrong ko kayeng junga. Resyo ang tanag din kamansim junga sa kiyai. Kamet berkas nam jang Chris country nga shaka jingam.
Jesu ngi dia me ban ngis nguru dia me namar melawan hapo ka donur ka men siam jangi hakane ka communion Bakhuid communion men siam ben pen roi ka jingir hapo jangi hapo ki inga sem jangi Jesu be yin pinyalong parlog bad me bangin laban lom parlog bajanai bashania bak Christian ye ki vai bakdup ye ki vai bakindiu ye ki vai daga jingir ba sai so hapo jangi Jesu pen koi pen kia yengi vai pai vai pen koi pen kia ge ba pang ge ba shita bat pen jana ye ki inga sem jangi benglun no na ki inga sem jangi ke dao janga jing ken rong ken ram ba ro ke jing jot ba ro pangin dop la ban long ki kon ke batte ya ki longi long sem halor ke jutang ka bangilate akamajame Jesu karko kardo ya ki kullong kinna karko kardo ki kon samla karko kardo ge long gami long gopa karko kardo ya barro ki bapang ki bashitam ki batia ki hospital ki batia haying ki bapang ki bashitam par ki batalar ki basausi ki ba lingamen siam ai bori ki barro ko Jesu sendi ya ki barro hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Intuai nagabinda ke jing tumu jangi baro. Bangindup yo ke jimpen jempuran ke jimpen chitom shipar jangi. Koppa ubaha bening. To ai bagajinge pamela ai hangi hau kun jamme Jesus Christ ukimen jangi barhaba tili ding jangi jingi spoon kan khalang hagi donu jangi dau men siam Bakhuid kan kersiu biang hangi yaga jing karmen bala karku naga binta ka jingwan janga hima jamme to ai bagajingai e jamme kan pen khala dur yengi shaginong nur lingkha bam ju shangtai ban bet yegi sambai janga gospel Tai bakito kisumbai kin pen kala dur na shapo ia ga jai ben riu badia ka puthe mariang barokawai ha ga jing kmilin ti batikana ia ka beneng batimai pat ka puthe batimai habayanda ia ki bor jang bamen la wengno ka burom jame kan ting shine juno to ai ba ka jing ai jang ga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim jang ga jing karmen ia ga jingang nur ia ki tia jing kan show happening ai bakata ka ju ka jinga e kan pensa priang ya ka jing komen jing suk jong nang sius pa jongi satala ka parte shame ko play jongi bala kar ku junam kan long ka borong pat jing ro junam amen ko pa jongi ba hameni kan long ka Bakhuid ka karte jome ki ma jome long ka mon jome kan dau ka hameni to ai ngi men ta ka jing bam jongi ka ba ha ka si batama bi rang khan jongi kumbangi runi mapi ka beles niu yangi badwa te lam ringi shaka jimpan shoy en rahita plait ni na ka bas niu amen kublai komaria kabadap ta ka jingai utrai dan bet hala ka kuye pana pe kinte balla ka kuye usop ro joy jisu komaria Bakhuid komi jo kublai tuai na ka pinta jongi kinom pop minta ba ka por ka jingia jingi amen kaburam hau pa ro kun bar min sim Bakhuid kumbaga kumbaga kum chumta para bor chinam la chinam amen to nginia tuai to ai ngi karpat ko blei badan bor barro bangin yo mat ya uso jangata kabangila yo pidiang kumgas soskular lemba kinigi jimaya da ukris utrai jangim amen utrai undon rain ka bat pim play badan bor baru en karkuyepi upa baru kon baru mensi Bakhuid amen yalisuk ban pen bana ka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jampi yisongo yaule laispa akusa
Ya it bimar gerliang kumbangangalai japi Pin yo jingwen jonga Pondon bala bansim no napi Ngin yo jingwen jongu Pondon bala bansim no nangi Ya im telika way kumbak bau ya im batnga Pinyo jingim jonga pada jingi kanyai don api Nginyo jingim jongu lada jingi kanyai don bagi Kaburam hau pabar kuno mensim Bakhuid bagla long ba manikong jun taw barabor jun la jun amen Enyaro you try to Christ jun la jun amen